Mungkin dalam juga parti ngibu thong. Bahkan ni ke MP, bahkan ni ke MDC election. Ngin yo pau na ke sispa. Nagi nong teput, haga MDC election. Kiban jit, ya ke Voice of the People Party. Abang akren kum tawat nom sutu bakla. Warong day ti Ardent lawan ko pembandu hang ne po lang tor. Mo ila job MP wan kop man kam dege jing kop kam dege jing kren sarong ndenge kwa bani thu epi ya ka jing shisha bagata kalong ba habang alik keleng haga dege jing alap election MP dan shibun ba ke bala pensno yang ke bang ba Ardent ngi de ke nong persan kongres ke ba klan ba ke bala ju kershani ke sen kongres na bonti li kisna haga ni ke kenti ke pamentar ngi dang ko hi ban pha daga kongres support Delhi Andre tanggawe ke bangi ko ban pynshai epi kalong nadu ke MDC election MLA election ngin don rekat lang no pi kari kata kan ka papelongi banginong ngin butong nyupo na ka sispa nang takini ki kersan sing rulu ki ba i chishai ki sing rulu ki ba de community ba de tangi sing rulu ki bala ban ya da yangi ki bala ban pen ne pen sa ai ka jong kerpang ka ji ki bala ban pen scam me ka ta jinglong try ka ji de ki omentati ngele EP ya ka dur katar ka basisha o ki wan pen bi yangi upat ba swag election Swag election ani bagi benye ke sing Kongres, swag election ani bagi benye ke sing NPP, ladat ke election pa, ladasin syar ke sing Kongres kile ya senok lang, ladasin syar ke sing NPP kile ya senok lang, dalawan ke election kumta hibiang ki penbi ingi upat ba, ki benye ke sing Kongres, ki benye ke sing NPP. Kapal pelongi kinong elam juga sing NPP bakin depitar lap hagan election Emily kapal dep aus nam apula. Ayu kila keren kinong elam juga sing NPP. Pia trailang bat ni barasan senam sali mentapat pipin kit pap tangingi pikeno tangingi up dakut kanik election. Larang nyempat pensyong tunumbos siri. Kelami kita kacingkan tho. Nomor bakila snow bitar kim lakkan syu. Nongelam sing rulum haga caka bikin kendit bendriu haga caka bikin sengorem mi kata oh kila keren sarong pemban oh kakamla ahat numbas kan bepenga kani kala penongi ki patak nong kersan ban sengorem ban sengopo na kata kata kat sabangilek kini kinong kersan ki basisha ju ki sing rulum kila pai singi ka Voice of the People Party ki ong badi satangani ka party ka badan ni ka nongrim ka ba scam ka ba yeng scam ru ai tikin nongrim ka badan ni ka thong ka ba shai kemudian dia nongalam kita ijngai kemudian dia jingkit klik kita start kita syamha oh shibun ba kita kum kita day namar kata rau ni don ke jing community oh kita potong bahani ke election MDC ke put ke jingi kan point nyopo na ke sispa na ke nok teput ke ban jit ya ke Voice of the People Party but kalau ngabas skotna habang ila terwai ke eki ke babai ke babek akmat ru paitbah bagi paitbah amta ki sedang ban pediang ban shim bat ban ya ringkat ban ni lanang juna kita ki ba persya ya ke lenti ke babah day nomor kata katau ngisno kemen ngisno bagi dia ban aingu yo boleh obala don ringkat haga jingat lenti ke jingi ngim simlane haju kum ka party naduk pengila sing ila job haga MLA election saud haga MP election ila job house nam afsa mentang ila room shows nam afsa bani kun yeki ki atli ki district council election bat ngim don ka jakarta tien habang ila keleng bagi ni ban ra ya ke jingjok bat ban bat yo lakam juga sinchar ka khara hakini ki atli ki district council rayo bandit keleng Giant Hills lawan West Castles lawan kenika district ka Bukun ke badan bentah ka bani kun ya kani ke election kai ka bangi i ka ngi i kat sa bangi bat ngila ban ong kum kin ngalam juga Voice of the People Party bo paitbah uba jit ya ka Voice of the People Party ha kani MP election shim la jit tang na ka bentah ka MP election ne jit lupa ya ka Voice of the People Party hadu usnam arpufra kata kadi ka bangi hilaban ningo hilaban nong kumno pa Ardent nong tang hadu usnam arpufra malim njit hadu ulai pufra nomor uniu paitbah ubala du jingkerman uniu paitbah ubala syalam bakla uniu paitbah ubala bakla kata ka jingat denti ha ka jingere pa ka sinchar ka kharap ula kelalong upat ba uba start lagi ni gisi ling ba kijing pensung tu kijing pynshai kijing ula snow tu badai mengi kipat ba ki bajir ki MDC
iki MLA, iki MP, namta santli kisna, bagian syakri ini. Badan rakut ke sansna, ingin haban lech ki paitbah ban ai jingkei, yo paitbah ki ek bangila le, ko bangila keren bangila kular haki for election. Lalu paitbah usno hun ni kata jing trei ke jing syakri ke jing, on ala biang la se san shi posna. Jadi kata kabala rung haga jimat ke jing pakat jing paitbah, bangai I bagi paitbah kila rai lupa ban jit ini hadu arbupra, naru arbupra, ki paitbah kin sedang ban bishar ya ke voice of the people party. Kin pek langi train em kombangi ni keren bat ni itu hau paitbah. Bat ngam artiin balada ka jing bishar jing paitbah, pada ki paitbah kila pensyong nong rem hadin jing kita ki santli kisnem. Kin sa ai ka rai. Kin sa ai ka rai, lakin dang beteng ni em. Ban kersyani ni lani kin pinkap no. Dari tanggawi ka bang aku abanong. Kalau lari ki paitbah kila aila yang ni ka voice of the people party. Bangin sinsyar yang ni ka jelaga jing. Hapok gini ki santli ki senam ki paitbah kin dayu pynshai ya kita ki jing trestam ki jing persang ki jing panwan ra ya kata ka jing kala ban kin tiu ya kini ka jelang wan ra ya ka roi ka pa ban ra ya ka syong suk syong sanga ban le ki kam ki bo paitbah o I be ki long ki kam ki be dei kat kum ka jing community ka jau paitbah ngim snowdon kam nomor kata bangin hapan ni krok biang ya ka jing tersyan ju paitbah nam ta ki san ki post nem ki banon yang lang ban ni ki nong lam jo voice of the people party bangin ni perta down bangin ni perta new ya ka sharp ka jong upra kalau ki paitbah ni ki sin ki ide ini perta jam na ni ka baran bangin ni community ki paitbah no so snong ni po nong to bangin ki snong ki mamajan ki na ai ka jing tersyan ka baklan ba sai sin ka ron ka burom am tang ka constituency ni ka wan ka burom ya ka jet ni minta la pai kmat ya ka jet beri kasi ta ko ipat ngin long kin nong muna kin nuksa ke pakatam itu we pat bakin boat ya ka ni ka tenjak ka bangi gelana bat kalong ka sotra uprei bangi syakri on kemen abo I kita ki kata ka jet beri kasi kala pai pat syaka ka tmei ka tmrai sinsha khara ka ba khot ka balat ka bam sap ka balat ka jingle shiliang kmat maka tin ka jong blei ka kren ni kata ngajupen ka mau mau ba pynshai ka dar habini ba ka politics leni ba kata ka sinshar ka khara puli ka shithi ku jong pols ki nong kola sai ka nong ka ben kong ka ba khan reu hang tu ka tho sha na ba una thawi ki paro ki bangila abani ki bangim abani ki khat ki hima ka jing sinshar ka board de play bo ki da u ba yo ba ka ba kumnu ka sinshar ka dar bo play ko puli ki kitab deuteronomy ka nong ba khan reu ka khat na ko puli ki kitab exodus ka apply pin lap hang tu la tho mewat pun kemriang ke jing bishar mewat nyoshi yang kemam mewat bamsap naba ka bamsap ka pun mala noi ka kmat juga basta ba ka pun radore ka tin juga ba kata ka ka sinsha khara ka bo ble kwa baru polo hikai ki bangai bakin groin ka nong sinsha ka ni ka jing ko shongsu ka sinsha ka khara kam dei ma ka bakin lesti ka bakin ken dot la in polo ki jing joy in pan jing sha no ble bo ble sei shisha ikite ki nong la magari ikirang sinsha kita pendem bat kita yat kat kum ka hukum bre ubri uthawi ka pradhei uthawi ubri anau ni ubri uloroi la pi puri ba na ka bible function ubri ula bu yeki an de ki hukum ki ba jana haka lombri man bre haka jigri paramajan ke jigri parabri haka kam ki bani tre haka jigri ba sinsha ka khara haka jigri ba ubri uno bube marga jupa khatal di marwengo ani la ni isu bot be ika ba uble lokum la thang ni mat ya ni ke jike ka bangi mat mata maka takin persang bala re shisha ni le ika ba uble isu ba jing kurku ke jong ble kan wan hakari ke jong ngamdon jing ata tian tengre ka por rum tangani pataran bagi ya sharp jong pra how kita kami kam jam ini raro ikut tiban pisah bagi perta lalu kami sim gaji nei bagi syukur tang mandap lukom saya sim ini perta how proud bukan sebon bukan kurkuyi pi